Paralok, hato phi kwah ban tip? Lada ka samla ka jong phi ka text na kawei account FB sha phi, hato phi kwah ban tip ïa kata? Bun ha ki briew mynta ki kynthei bad ki shynrang, ba dei ki shi samla, ki shait shna na ka account FB kaba thymmai, kynthei bad shynrang, ki shait leit tag ha u samla jong ki, une u shynrang ruh leit tag ha ka samla jong u na ka account kaba thymmai, long u leit pynbeit ne u leit testing, hato kynthei kaba long kumno, te kynthei ruh u shynrang uba long kumno, bun ha ki briew ki shait test kumta. Te bun kine ki briew ki bym tip re long ki ngop noh haba ka text kynthei, ki ngop noh ki shynrang. Te kine kynthei ruh haba tag u shynrang ki ngop noh ki kynthei. Hangta bun sien ka jingïeit jong ki kan ka jot ka pra kein, ka jot ka pra. Namar ba kim tip. Te lada phi kwah ban tip, lada ka samla jong phi ka text na kawei ka account FB sha phi, ka wan pynbeit lane ka testing, shu buh noh mo, ka testing. Te peit ïa kane ka video haduh ban da kut, wat skip ïa ka, kumno ban tip hato ka dei ne em ka samla jong phi kaba wan tag ïa phi, hato kam dei ne. Te peit ïa kane ka video. Te tang kata hi paralok, ngan ïaid noh ha mobile screen jong nga. Peit. Ine i samla jong nga, nga shu buh sai phi ne mo. Peit ine i samla jong nga i text ne. Ine i samla jong nga i tag kan i long i testing tu peit. Sorry my friend, lada nga leh bakla. Kane ka dei mobile screen jong nga. Kane ka dei mobile screen jong nga. Hato phi kwah ban tip, hato ka dei ne em ka, hato ka dei em shisha ka samla jong phi ka wan text ïa phi na kawei account Facebook jong phi. Hato ka dei da kawei kynthei ne, hato ka dei ka samla jong phi ne kaba wan text ïa phi na kawei account. Te lada phi kwah ban tip ïa kata, sngewbha peit ïa kane video. Peit pat sngewbha peit. Namar ba nga ngam don Facebook. Ngan ïaid hapoh ka website beit. Ngan thoh hangne Facebook login. Ngan click hangne. Lada nga la click hangne, ka la mih kumne mo. Ka la mih kumne, ngan click hangtu, ngan log out shuwa mo. Ngan log out hangtu. Kane video kam da slem re, click hangne ba thoh log in another account hangtu. Te hangne nai thoh ei ei mo, nai thoh phone number, nai thoh password, click hangne forgot password. Back nangne. Te hangne. Hangne, lada dei shisha ka samla jong phi kaba wan tag ïa phi da kawei account, sngewbha thoh number phone jong ka samla jong phi hangne. Thoh number phone ka samla jong phi hangne. Dei ngan shu buh nuksa mo. Ngan shu buh nuksa kum i samla jong nga. Ngan thoh number phone hangne. Peit hangtu, ki bun bha ka tylli, uwei, ar, lai, saw, san. San tylli account Facebook ka samla jong nga. Te long i tag ïa nga na kane kawei ka account FB jong i, tangba long ngam lah ban ïathuh kyrteng ïa phi. I don mano mano re ba wan text ïa phi hapoh FB na ki account ba thymmai, da husiar bha. Sngewbha ban find account, lada phim find account hangta phi la jot lada phim ngop. Te bad ym long hi re ruh ban leit text kumtu mo, ban leit text kumtu, kumtu namar ba ïoh kan pynpra noh ïa ka jingïeit, kane ïa ka jingïadei jong phi. Namar ba ka jingïalong samla da long bakla tang khyndiat ruh, ka jingïadom, ka jingïamai, ka jingïania ka long kaba bun bha. Te sngewbha kiar na kita. Te ba phi ruh kynthei shynrang ruh sngewbha wat ju tag kulmar ei hapoh Facebook haba phi la don samla. Te ïaid beit beit bad ki samla jong phi, wat leit text ei ei tu, wat sngewsarong ba phi bun samla lane ba phi bun ki kynthei lane ki kynthei ruh kiba bun shynrang, na wat sngewsarong. Namar ba utu samla ba phi la jied naduh ba sdang, ïeit hok ïa uta. Te tang kumta hi paralok, te khublei shibun.